Ka kenro jong ka yindar bar thau ain bat thamai jong ka jela ka badon hamau deng diang new shilong. Kala khalem maka sngi to ding ka khat hanyo tarik jamang arjar phosau. Ka jing khalem kate ka kenro kala jatang adin shisngi. Jong ka jing ther ulap ba alapsan ka balaja ka khat handro tarik jamang arjar phosau. Balik se na ka jing salat ka umsau ka bal penjam ka kandau. Bat na ka jing bombiang bah ka rukom ti promotion ha ka ba peniang ki paya. Laru ban pan ka mau hang ni bah ka arpo ar tarik jamang arjar phoar. Udum jong ka assembly ulatua kansan. Ba satang sau sngi ban sadap arsnem. Kalawan ja sa ka jing khalem jong ka tiga kenro. Slap mah. Siap tren nih. Hah?